Ningkong ngi aingu yo blay balo penyo hangi sai simpan ekani kapor bekordor bania slok lembat u kabalong ru kasngi utrai baningkong jong uneu snem nga ai ku blay pi baro aka kerteng ka im ka patiang bat ka badan bortam ka jong utrai bat unong pen im ba ik e jongi uji sukris bat ka kubor ka bangakwa ya ka bania slok lang hapdeng jong ya kani ka step kalong ya ka bangila ban syam na ka gospel kat ku Matthias kalanong ka bakat nyaw ka dekot ka ba pra bat ki kin ki ba ong kum ne de haba ki la kmit la ki kmat kim yo i yano ru henry tang yo ujisu bat ka phang pedeng jong ka jia puson lang ka ne ka step kalong ya ka bangala pen kerteng ngin kmit ya la ki kmat bat ayu ni yo i ki hinmen bat ki para ki ba ik ki jonga kani ka bentang ka yatu hangi syapang ka jingja halor ulum jong ka jingkeladur hakaba ujisu ula khot kerpang yaki laingut ki senran ki jong u kata ya Petros u Yohanes bat u Jakob banyalet ringkat bat u halor ulum bajerong layatu hakakin ka jong u blay onda habakila poi halor uta ulum hangta hakmat jong ki lapen keladur ya ujisu barki jan jong ujisu kila likum ka jingshai bat kala wan pauru hangta Moses bat u Elias u Petros u balong wen ke sinran barang ba du habaw yo iya kata ula ong ha ujisu ba un tano lightly kiing trap ka way ya ujisu ka way ya Moses bat ka way ya u Elias henry hamar kata kapor liatu hakak din ka jong ublay ba ulawan ulo o bating shan ulaka yaki ringkat bat kasur ka basawa ka bami na utau ulo ka baong une ulong ukun jonga ubaik ha ubangas ngau ba e pin ngau ya u Petros u Yohanes bat u Jakob marsin yos ngau kumta kila ya demngon haka kendau namar kila shifting shikadai e bat hakabakum kata kapor layatu bau jisu ulawan hajan jongki bat ulakta yaki uang to yang what shifting bat habakila kmit yalaki kmat kim yo yano henry tang ya ujisu kihenmen bat ki parang ki ba ik ki jonga lingba ka ne ka benta nga kwa ye ka bangin penpa ye ki jingmut jing perkat jongi syaka jinyat lenti jong ka jing im ka ba manla kasni bat ka ba hadu ka ne ka klimat ka ba mentaru habangin kmit ya laki kmat ki jongi ayu ni yo i ngas ngau shifting ban ong kum ki parlok ba ik habangi pej bangi kmit ya laki kmat yo bangi yo i tang ya ki jing nang krau jo ki jing sneu hakine kisngi nadu ki rimpe ying hadu habar wat hadu ka imlang ka salang bad hashitlo jong ka pertai nyoi tang ya ki jing kutlan ki jing du jing kermen kat sabapai ka jing hiran hakayo ka kon ka jing nang ki udor man kasni ki marba mardik ki tiar kitar ki jingpang ki jing shitom ki ba bunjat ki bayai snordin haka met ka jongi ka ba penlong yangi bangi don kum ne la haki ying kisem haki hospital ne hangno bangi don henrengim yo ipan yaki jingker ku ki jong ublay ki ba uju these haka jing im jongi ka ba halakasni yaka jing don ringkat ba yaka jingelam ka jong ublay hadu kanika klimat namar kata kanika kubur ka khotlang yangi baro habangin kmit yalaki kmat bangin yo i tang yo ujisu kumba Petros u Yohanes u Jakob walakila don shisin hapdeng ka jing shifting ka bakrau bat ka jing kotlat ha ka jing im henry habakila kmit yalaki kmat kila yo i tang yo ujisu ubalong unong pen im jongki kum tamanga bat mapiru kum ki bangai kamper ka ka jingi syam ka jingi kendu ka bangi don
Yo don na pedeng jongi ki bas ngau kulat, ki bas ngau du jingkermen, ki bas syepting, ki ban ong baka khya palat kanika kam ka banga don hang ni. Kanika jingpang ka banga mate om la syu ban sumar, ban pen khya ka ba am satang ka jingyam. Bat kat badang troi sitom ka dadang kerdu. Henry to ken mau. Ha pedeng kini ki jingi syam ha ka jingim ka jengi ladangi kloy ban kmit laki khmat syau Jisu. Ujisu ukloi ya kaban ya rap ban penlaj yangi. Uni ujisu ulong ru ublei ubanyimla ya kaban perkat bat syempang umlong kumban luang mangi kibriu. Hakaba imei ipa jonga kimla banlong imei ipa jong pi kilok jonga kimla banlong kilok jong pi henry uni ujisu ulong ulok jonga ulong ru ulok jong pi ulong unong penim unong pen khia jonga ulong ru unong penim unong pen khia jong pi upen jai ya ka eryong upen khia ya ki bapang upen mi pat ya bayap saus ngi na ka jingtep une uju ujisu un pelat lut na kini ki jingi syam ki jongiru ladangi pai syau daka dok non bat ka mensim ba ai ti lut baro William Blake ubelong uwe na ki nong thau poitri ki ba pau nam ha leya thu ha ka we ka step kat bau dang yang harut jo ka duryau ha ka por ka ba nang mi kasni laong bakasni kala tingshan bat kala long shisha ka ba internet hatu kata-kata ha ka ba ki kejat sni ki thaba ha ki jo ka duryau bat ka jing tingshan bat ka jing thaba ka ba internet William Blake ula keliya we orang ba ubaya don lang bat uhang ta uong pet ayu POE utah orang ba ula jubab ya uong ngayoi ya kapisa kesiar bat utah orang ba ula keli saya William Blake ula ong ko William Blake pipat POE ayu William Blake ula jubab ula ong ngayoi ya ka buram ka jong ublay bat ngayo syaw baki pat ka beneng kiong bakhut long utrai ublay badon bor baro ki henmen bat ki parang ki baik ki jonga hapdeng kine ki bangye syam ye kandu haka jingim ka jongi la kalong haka jingim ka basimet la haka ying ka sem ka jongiru henrenga khot lang yang hilang baro daka mensim jong ka jinging bato nyin kmit laki kmat ki jongi tang syau Jisu ubalong unong yaram bahajan jongi kakdin ka jong blai ka ong ngan kmit ya laki kmat sekilum nang no kan wan ka jingrap jonga ka wan na utrai ubala thau ya ka beneng bat ya ka kendau sam chispa arpuai iwe hadu ar badru banong try kenrat hapedeng jongki ki bangyo ki badon saudong jonga ai bangan yoi tang yami batangnya ka buram ka jongme doble unia rap un kerkulang yang ibaro bad ublay na ka benta ka buram ka jong o amen tengin pendam hau blay ka jing duai ngi duai kok pa jengi ubah peneng bat ubah jerong tam ni aingu ya me ko kenrat ba ya keba me penyo hangi ya kane ka step jo kane ka sngi kabalong ru ka sngi ka jing job thiau ka jong me hakaba ki banget ya me ko kenrat ba ya ki yo ya ban syakri ban ya ro ya me hakaba kum kane ka sngi kabalong ru ka sngi kaba krau ka sngi ka ban ningkong ka jong me ko kenrat ni ga ha lingba une usnem try ba ya namar kata nyedap de kejing sngu ka bakrau ya me kaba me penyo biang hanya sachisin pat ko try ya ka bangin ngap bersyskor ya ka khubor na ka ktin ka ba im ka jong me kaba penken mau ha pedeng ke jongi ko kendrat ba ya ba kisin ran ke jong me ko try shisin bakiladon ha pedeng ka jing shapting ka bakrau Henry habakilak mit yala ke joki kmat ki jongki kim yo ya no ko kendrat ba Henry
kiyo i tang yame bamelong ukris bat unong pen jongki yarap namar kata ko try leng ba ka step ka bamenta bamangiru kum ki khun ki ba ik ki jong me ko try habangi khmit yala ki jongki khmat ko try bun sin yo i tang ki jingduk jingkermen ki ba ker saudong ya ka jing ka jongi yo i ko try tang ya ki ba pen long yang ki bangin do jingkermen ki ba pen shifting ki ba nyemwa ko try ban poi shaka thong jo ka jing ka jongi bat bangi yo i ru tang ki jingjot ki jingpra lakalong hakai jing ka jongi shimet hakai ying ke sam ke jongi haka balang bat haka lang ka salang ka jongi kendrat bai ke bat baki jing sneu ki ker saudong ki jing pang ki jing shitom ki batte ki bakum ki bale donbor haka jing ka jongi kendrat bai ke hap deng ka bakum kane ka jing ka jongi ni duaya khmat ka jome ya rap ko troy bangin laban khmit ki la ki jong ki khmat ki jongi tang shame badru bangin sngau thu ba melong unong pen bat unong siu spa ujongi yarap namar kata ko troy ni duai kerpang hakmat ke jong me yo don nap deng ki khun ke jong me ko troy ki badon hap deng ki jing shate shakum haki bor jo ka pop usoitan ki badon ru hap deng ki ba ngop hap deng ki jing sneu ke babun jan badru ko troy ba ike le se yo don nap deng jong ki ru ki ba mat atroy ke jing pat jing pra haka jing shimet haka yeng ka sam badru ko troy ba ikya bakim ngaula asyu ban ka jing ka bat mai ka bayade dur bat ka mon ka jong me namar ka tangi duaya khamat ka jong me haka ne ka step ko kunran hang no bangi don ko troy yara pa min sim ba khoi jong me un yo ban long ring kat lam bat ki iwei badru ko troy ba ikya bakin nangru bakin khmet yala ki khamat ki jong ki tang shame ba melong unang pen haka jing ka jong ki dokir khu ko troy ya ka jana ya ka ne ka por ka bangi yo ban snga per shashkor ya ka khubor ka tin ka ba ka jome yarap akan long ka bor na ka benta ka jing ka jongi banangis dai nang yalam ru leng ba ka sngi ka basa jo ka jing ka jongi baleng ba ka ne ka por bat ka ne ka sngi baro ka wei ka jongka hamengi it to sngaw ya ka jing duai bat ya ka jing khot karpat ka jongi mabru iki pop ki babun ki ba misyam hala ka sngi jo ka jing ka jongi isnaya ka ba mentap da ka snam ka jong me ko konran na bai ki ne baro ni pan ni buti haka karteng ka jong utrai bat unang pen ba ik ya jongi u Yesus Kristus ni duai amen.